kiram ki turis ki bawan ka jani amdai bakin kinting kin smi namar ba amdai bakin terngap ya ka ai ka ba ukuran mau namar patang nomor nga menta ka singa dan hang ni po kendai lat nak benta pan wan pan ya kendu ya iwe ilong kemi ibala penlong ya kani ka jing yalang nak benta pan pau kata ka jing persya halor ka jing sya kran ben jong kinong snong hakani ka jela hakabaya dehi bat ka jing sya penyap jong raja Raghuvanshi ti nakaliang jong kini kilong kemi bat ki katukat ningut kiseng halang bat ki riu shimet hi balawan ban kersan ya kani ka jing yalang kilapen pau ya kata ka jing sko persya jor ya kani ka jing kran ben jong ki bahaying jong uraja Raghuvanshi bat ka sunam Raghuvanshi persya ki nong sedang sakani kathan hakaba kila dawaru ba nakaliang jo kini hi ki ban wan ban panmap ya ki nong sedang jong ka jela Meghalaya hakabaya dei bat kani hingi layo benya kran ki katukat ningot te yai nek ban ngi hakani ka khubwa ka jingwan ga jongi ni ga singi ga long kum si benta ban ai ga jing kershan ya ni ka program ya ka bala khot ni long kumi jong ka ja ben riu ban pan pau ya ka jing persya bat kum juru ban dawa ba kitu gi briu ki bala pen tho bria ya ka jela ga jongi iba khamtam ka ja ben riu ga jongi da ka ba khot gi kerteng gi ba fair da ka ba pen pau ba ka jela Meghalaya khamtam ka than sora ka jongi gi nang ti ga jaka ka ba ki brio ki basang basa ang tu ki ginong luti kinong penyak brio ba kunta ter kani ka jing kren khamtam ka jing mi jong ki report ba fair report national media ba kumjuru ka jing kren jong ki bahayeng asem jong kini ki arngut weu balayap berkawi ke badang sya kem kala pentho bria ka kerting ka jongi kum ka jat benriu bat ka jelahi bro kwai tingiwan hang ni bandawa ba kidi ban panmap ya kani ka jing kren ka jongki namar kum kalong hi menta ka jing sisha ka pau ba undon kibri ki jongi naka jela ne naka than sora ne naka jai benriu nyau trap ngim don bentai ban penyap yu new briu lane ban rabor lane ban kidnap lane ban ra ya kani ka ban le persya ya kani ka sunam Raghuvanshi ki jing shisha ki la pau ti hadin bala pau kini jing sha kini ki briu ki bakan tho yangi ki bala pun nam ya ka jela ka jongi ya ka jai benriu jongi ki de ban wan shakhmat ban panma naka jela hi bro koi ba khamtam naka jai benriu nyau trap ka jongi ni kum kilong kemi ni sosi ke namar bali ni tu kon kile kule ai shabala da ka no jingia kajia ba kinin penbot nami kari di mentanga kapat nak Meghalaya government sama nak police department baki dai ban sim khia ya kene bakin ai da batinge yaki baki dai banwan Meghalaya bakin panma ba ka takar bambade yaki nong Meghalaya namar bat kajing kondam jong kilapan kumutu wai utun manu bahayeng joki uang Meghalaya murtaba balik ke Meghalaya kalaj na India se ke Meghalaya ke India. Pray to God that God bless Raja Raghuvanshi's soul and what has been rolling around for the last 17 days in national media where Meghalaya has been put to bad light and the truth is finally out and it's good now that the entire social media and entire media community is pro Meghalaya. Everybody is apologizing to Meghalaya for defaming Meghalaya. So I hope that this trend continues as we are a state which love tourists, love people here and there has never been such incidents and in future we'll also work closely with all the respective hotels and guest houses and bed and breakfast where they can put in more better means to safeguard the interest of the tourist.